kane Pepsi. Mynta pat ïa i President Rangbah i Bah Ardent Miller Basaiawmoit, President Rangbah ka VPP. Sngewbha ban ïa thap kti. Te ngin ïoh ïa ka jingai kyntiew da ka dkhot jong ka VPP ïa i MP jong ngi. Sngewbha ban thap kti. Sa shisien ka jingai kyntiew ïa i President jong ngi, i Bah Ardent, da i EC member jong VPP Narpuh Circle. Sngewbha ban thap kti. Te mynta ngin ïoh ïa ka jingpyndeng syntiew na ki khynnah skul. Te kata ka jingpyndeng syntiew ka dang ïaid. Kata ka jingpyndeng syntiew ka nang ïaid, ka nang ïaid, ka khot ïa ki khun samla ka shnong Rtai Sharak kiba dei ban ai program na ka shad ba kin jan noh shakhmat ban sdang noh ïa ka program jong phi. Kiba dei ban shad, sngewbha ban thap kti. Hadien ka jingshad, jingïoh ïa ka jingkren pdiang na i waheh shnong Rta Shira. To ka jingpyndeng syntiew ka nang ïaid, ka program ka nang ïaid, khnang ba kan nang bak ïa ka por. Ngin ïoh shuwa ïa ka jingshad na ki khun samla jong ka shnong Rta Shira. Hadien pat ka jingkren pdiang na i waheh shnong. samla bad ki nongkyrshan jong ngi na Nartasra ïa kato ka jingshad itynnad jong phi lyngba ka jingrwai jong ka VPP kaba don jingmut bad don ki jingmut shikatdei. Mynta ngin poi sha ka program kren pdiang na i Rangbah Shnong Rta Shirak, i Ma Pynkhlaiñ Dhar. Hadien kata pat ngin sa ïoh ïa ka jingkren na i MP ba don burom jong ngi, i Dr. Ricky A J Syngkon. Te ka por ka long na bynta i Rangbah Shnong. Hello, hello. Ka long ka jingkmen kaba khraw ïa ngi kum ki nongshong shnong jong ka shnong Rta Shirak ba i sa MP ba don burom jong ngi Dr. Syngkon i la don bad ngi ha kane ka por. Te naduh ba ngi la tip ba kane ka program ka jingïadei program ban ai jingkhublei ka jingïadei bad ka jingjop jong ka party VPP hapoh kane hi ka Parliament Shillong seat ka jong ngi. Ka program kan dei hapoh kane ka shnong ka jong ngi ha ka 8 tarik. Ngi da ka shnong ngi baroh kawei ngi da pdiang sngewbha ha ka jingïadei bad kane ka bynta. Ka long ka jingkmen kaba khraw ba ngi la ïohi naduh kine ki por ka snem kiba la dep naduh ba kane ka lyer jong ka VPP ka la beh hapoh kane ka ri ka jong ngi, ngi ki nongshong shnong jong ngi ri ki don ka jingshitrhem ha ka jingïadei bad kane ka party. Naduh ba la ïoh ïa ka jingtip ka jingkmen khamtam ïa ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong ba ki la ïoh ban ïohi da la ki jong ki khmat ïa i MP ba don burom jong ngi kumjuh ruh ïa i Sir Ardent Basaiawmoit. Ha kane ka por nga ïeng kum rangbah shnong ban shi kyntien ar kyntien ban kren pdiang. Nyngkong ïa nga pdiang sngewbha ïa phi ki paidbah nongshong shnong naduh ki longkmie ki longkpa, ki khun samla jong ka shnong khamtam ïa ki hep ki barit kiba la ïadon ryngkat bad la ki jong ki kmie ki kpa kiba la ïadon ryngkat bad ngi ha kane ka lympung jingai khublei. Pdiang sngewbha ïa phi, ngi skhem kane ka jingwan jong phi ka long ka jingshitrhem ha ka jingïadei bad kane ka jingkren, kane ka jingïalam ha ka jingïadei bad ka jingai khublei jong ka party. Khamtam ïa nga pdiang sngewbha ïa i chairperson ba pynleh ïa kane ka jingïalang, i Kong David Tongpei, ba long iwei na ki nongïalam ba khmat jong kane ka party hapoh kane ka elaka Narpuh ka jong ngi. Kumjuh ruh ngi pdiang sngewbha ïa ki dkhot jong ka Narpuh Circle kiba la ïadon ryngkat bad ngi ha kane ka kynta. Kumjuh ruh ngi pdiang sngewbha ïa ki dkhot jong ka East Jaintia Hills District. Kumjuh ïa baroh kiba ïadon ryngkat ba ïadon ïa wan hapoh kane ka jingïalang kiba ngim lah ban tip ki wan, don kiba wan naduh na Shillong, don kiba wan naduh na Jowai, kylleng ki jaka. Ngi pdiang sngewbha ïa phi kum ka shnong ngi baroh kawei. Khamtam ïa i Ma Dangei ba long iwei na ki nongïalam ba khmat jong kane ka party hapoh kane ka Ri Jaintia ka jong ngi, ba long iwei na ki samla rangbah ba ngi la ithuh ithaw ba naduh ki thaw snem kiba leit haduh kine ki kan ngi ka por haduh kane ka kynta ngi la ïoh ban ïakynduh biang ïa i Sir Dangei. Ngi pdiang sngewbha ïa phi Sir Dangei kum uwei na ki nongïalam ba shitrhem jong kane ka party hapoh kane ka ri ka Jaintia ka jong ngi. Kumjuh ruh ngi pdiang sngewbha ïa ki nongïalam jong ka Central Body jong kane ka VPP kaba don hapoh kane ka state ka jong ngi. Naduh Tre Kherau ba long iwei na ki nongïalam ba khmat jong ka party hapoh kane ka state ka jong ngi. Kumjuh pdiang sngewbha ïa i Sir Ardent iba long uwei na ki nongïalam iba ha khmat duh hapoh ka state ka jong ngi, ba wat shabar jong ka state ka jong ngi ki bun kiba ïa ithuh ïa ngi. Hooid, ka long ka jingkmen kaba khraw ïa ngi kum ki nongshong shnong. Hooid, nga ïa kum u rangbah shnong nga la ithuh ïa i Sir Ardent ha ka jingïadei bad kane ka kam saiñ hima sima hapoh ki social media lane hapoh ki television. Nga la ju Sngewtynnat bha ïa ka jingtrei jong i Sir Ardent, i long uwei na ki nongïalam uba ai mynsiem ïa ngi kum ki nongshong shnong lane kum ki nongïalam hapoh ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. I Sir Ardent i long uwei na ki, i long uwei na ki riewshlur ba la ïalam ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi kyrmen skhem ba lyngba ka jingïalam jong i Sir Ardent uba long i President jong kane ka VPP, ngi kyrmen skhem ba ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi kan im sa shisien. Kumjuh ruh ngi pdiang bha ïa i Doctor Bukon uba long i uwei na ki MP ba don burom jong ngi ba dang shu dep shet napoh ka Shillong 6 Lok Sabha constituency. Bad i Doctor Bukon i long i nong politician iba dang shen ruh, hynrei ngi i da la kjot kumba long uwei na ki politician uba lah ban ïalam ïa kane ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi ha kine ki por ki sngi kiban sa wan. Ngi ba ngi kyrmen skhem ba ka jinglong nongïalam jong i ïa ngi hapoh Delhi, ngi kyrmen skhem u lah ban pynkylla ïa kane ka ri kaba ri ka jong ngi ba long kawei na ki ri ba lah ban roi ban par ha ki jingtrei jingktah, ka long ka ri kaba lah ban nang kiew ha ka saiñ hima hima, ban long ka ri kaba lah ban nang roi ha ki bun ki liang khamtam ha ka jingïadei bad ka synshar khadar. Ngi kyrmen skhem hapoh ka jingïalam jong u Doctor Bukon uba long i MP, ngi kyrmen skhem ba kane ka Shillong 6 ka jong ngi, kyrmen skhem khamtam ïa ka ri Khasi Jaiñtia ka jong ngi, ngi ba sa shisien ka long ka ri kaba lah ban im biang ha ka jingïadei ha ki bun ki kam, khamtam ha ka jingïadei bad ka synshar khadar kaba khuid bad kaba hok. Ko Blei, u don ryngkat bad phi, Sir Ricky, kumjuh ïa i President, dei ba phi nang lah shuh ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Nangne shakhmat ngi kyrmen skhem kumba ka party ka jong phi ka angnud ban synshar da kata ka hok bad ka jingshisha, ngi kyrmen skhem kum u paidbah, khamtam u paidbah nongshong shnong jong ka shnong jong ngi, ngi kyrmen skhem ba phi nang lah ban shakri ïa ka ri ka jong ngi da kata ka hok bad ka jingshisha, khamtam ban rai pynkhong ïa ki bamsap kaba don hapoh kane ka state, ka jylla ka jong ngi. Tang kine ki kyntien ngi pdiang sngewbha ïa phi da ka mynsiem ka jingïeit, da ka mynsiem ka jingkmen, ngi pdiang sngewbha ïa phi. Ngi kyrmen skhem ba U Blei un nang ïalam ïa phi ba phi nang lah ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi ha kine ki por ki sngi kiban sa wan. Tang kine ki kyntien kiba khyndiat, khublei shibun. Khublei shibun ïa phi Rangbah Shnong, ïa ki kyntien pdiang jong phi ïa ki nongïalam jong ngi bad ïa ki dkhot bad ïa baroh hi. Ngi ai khublei shibun eh ïa phi mynta ïa ki kyntien jong phi. Mynta ngin poi sha ka program kaba ngin ïohsngew ïa ka jingkren ai khublei na i MP jong ngi, i Doctor Ricky AJ Syngkon. Hadien kata ngin sa ïoh ïa ka jingrwai na iwei na i khun jong ka shnong Ratacherra. Te mynta ngin ïohsngew shuwa ïa ka jingkren jong MP ba don burom jong ngi. I Kong Riri Tokter, iba pynïaid ïa kane ka jingïalang ai khublei jong ka party. Khublei shibun Kong Devi. Paralok ba ïeit jong kane ka shnong. Nyngkong eh ngam lah khlem da pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad na ka bynta ka jingïeit bad ka jong u na ka bynta jong ngi, ka jingdon ryngkat ka jong u, ka jingïalam ka jong u ïa ka jingim ka jong ngi da ka long marwei marwei, ne kum ki ïing ki sem. Bad hooid, ïa ngi kum ka party, kum ki nongïalam jong ka party, kaei kaba ngi ju ïakren ka long ba ngi ïohi shisha ïa ka kti kaba don bor ka jong U Blei ha kane ka jingïaid lynti ka jong ngi. Ngi ïohi shisha uta U Blei uba ba ngi buh ïa ka jingshaniah ha u, um ju ïehnoh ïa ngi. Bad ha kane ka por ruh, naduh ba ngi mih kumto na la ïing, ma nga naduh mynnin ka janmiet ba nga la don hangne, ki jong ngi Bah Ardent kiba wan mynne dang step na la ïing. Ngi la lap ïa ka ban poi ha Umkiang mynne shuwa ïa ka por. Hooid, ha kane ka shnong ka jong phi ruh wat la ngi la kham slem kaba shi kynta ïa ka ban poi. Hynrei hapdeng ka surok kaba kum kato kam long kaba suk ïa ngi ba ngin poi ha ka por kaba biang. Ngi ai nguh ïa U Blei u da la ker ruh khlem jia kano kano ka jingpynwit ka jingpynthut ba ngi lah ban poi sha kane ka dong ka thaiñ ka jong phi. I rangbah shnong iba la ai ki ktien pdiang na ka bynta jong ngi. Khublei shibun rangbah shnong ïa ki ktien pdiang ki jong phi na ka bynta jong ngi kum ka party bad ïa kiba ïadon ryngkat bad ngi kum ka party. Khublei shibun, Blei un nang kyrkhu ïa phi, ïa ka dorbar shnong hi baroh kawei bad ïa ki nongshong shnong jong ka shnong Ratacherra. Sngewkmen ha kane ka por ba ngi don hapdeng jong ngi i Bah Ardent Melo Basaiawmoit, President Rangbah jong ka party, u rangbah uba kat u rangbah nga ju ong, uba ïeit shisha ïa la ka jong ka jait ka kynja, u briew uba don shisha ka mynsiem jong ka jingkitkhlieh, ka mynsiem ban leh ei ei na ka bynta kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. I dang shu wan napoh Garo Hills mynhynnin ka sngi bad mynta i don hangne. Da kam dei na ka daw jong ka jingïeit, na ka dohnud kaba ïeit, na ka dohnud kaba don ka jingkitkhlieh, ngan ong ïa phi kam long kaba suk ïa u briew na ka briew ban leit na kawei ka jaka sha kawei ka jaka, kaba na shi shiliang sha shiliang. Khublei shibun Bah Ardent ïa kane ka por ka jong phi ban pyni shisha ba i long u nongïalam uba don shisha ïa ka jingkitkhlieh ïa ngi kum ka party bad ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ngi don hangne uwei na ki rangbah ha ka rta iba ka jingim jong i lane nga lah ban ong i long kham kum ki samla, ba itai dei Bah Grasper Ryntathiang, iba long u treasurer jong ka party, iba i dei rangbah kti. Iba wat ma ngi kum ki don ki long samla ruh. Hynrei haba peit bad i Bah Gras, ïa ong te Bah Gras te iba tough shisha. Ong ka ïaid kjat ne, ka peit miet ne, ma i hi. Te khublei shibun Bah Gras. Bad hot ki jong i tang ne wan hi Rymbai, iba peit ïa ka East Jaintia Hills, i Shanbor Rymbai, iba peit ïa ka West Jaintia Hills. Bad kine kiwei kiwei ki rangbah jong ka party kaba ngan ym jer kyrteng ïa ki, hynrei na ka liang ka jong nga ruh nga ong khublei shibun na ka bynta kane ka mynsiem jong ka jingïakit ïabah lang ïa ka party. Ong ngi sngewthuh hi, ym lah ban leh ei marwei. Te lymda don kine ki nongkyrshan ka long kaba eh than ïa ngi ban pyntyllun ïa ki kam. Te kyrpad ha kane ka por, sngewbha ban ai khublei ïa phi ki paidbah kiba la don bad kiba la wan khnang sha kane ka jingïalang ïa kaba sngap ïa ki kyntien na ngi kum ki nongïalam jong ka party. Ki paidbah ba ïeit, ngi kum ka party hadien jong katu ka jingïakhun ïa ka election kaba dang shu dep, ïa ka MP election, nga ngeit bun bad kylleng sawdong hi ha ka por ngi shim ïa ka rai ban ïakhun ïa ka MP election, don shibun kiba kren lane kiba kynthoh ba ngin poi shano, shano ngin lap ïa ka MP election. Namar ngi don tang saw ngut na ki 36 tylli ki constituency ba don kiba hap hapoh ka Shillong parliamentary seat, ngi don tang saw ngut ki MLA. Bad ngim pat don ruh kita ki nongïatrei, ki nongïakit ïabah ïa ka kam ha kiba bun ki constituency. Hynrei kumba ong na kaba sdang, naduh ba ngi sdang ïa kane ka party, ngi sdang namar ba ngi don kata ka jingangnud, ka jingsngewkhia ïa ka jinglong jingman jong kane ka state ka jong ngi, ïa ka jinglong jingman jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi buh ïa ka jingkylli, lada tang 50 tylli ki snem ruh jong ka jingïaid lynti, ngi la long katne, ngi la hiar ha ki liang baroh, kat shaba ngi peit, kat shaba ngi phai. Naduh ka longbriew manbriew, naduh ka kam ka jam, ka trei ka ktah, kat shaba ngi phai, ngi i shisha ïa ka jinghiar arsut jong kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Da ka mynsiem jong ka jingsngewkhia, Kum nga ngan ong ïa phi, ngam ju don bynta ha ka kam politics, la ïohsngew na i rangbah shnong ruh. Ka long kaba shisha. Nga lai snem mynshuwa ka kam ka jong nga ka long beit thik tang kum nonghikai. Baroh ha ka jingshakri ka jong nga ïa ka kam ka jong u kynrad. Nangta ka haba nga peit bad nga pyrkhat ïa ka lawei, nga peit ïa ki pyrsa ki jong nga, nga peit ïa ki khynnah kiba nga hikai, nga buh ïa ka jingkylli, shano ka lawei ka jong ki? Namar tang ha ka jingïaid lynti ka jong nga, kaba ka rta ka long ryngkat ryngkat bad ka jylla, nga ïohi shisha ïa ka jinglong jingman jong ka jylla jong ngi, kaba pynlong ïa nga ba ngan buh ïa ka jingkylli, shano ka lawei jong ki pyrsa jong nga, shano ka lawei jong ki khynnah kiba nga hikai. Kam don jingmut ïa nga ba ngan hikai ïa ki lada la dep ka jingpule nangtei na skul Bah NEHU, kaba long artat ka kyrdan jong ka jingpule kaba hajrong duh ka kam ka jam pat tang thikna. Te pat kum ki nongïalam hapoh ka jingïalam jong Bah Ardent, ha ka por ba ngi sdang ïa kane ka party ngi don tang khyndiat ngut. Kita ki riew rangbah kiba don kajuh ka jingkhia ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Bad kaei kaba ngi leh ka long kaba nyngkong eh hi, ngi phai khmat sha U Blei, ngi buh ha ki jingduwai. Namar ngi sngewthuh ba ngi donkam ban leh ei ei. Ngim lah ban shu peit, ngim lah ban shu sngap haba ngi i ïa kane ka jinglong jingman jong ka jylla ka jong ngi. Bad kumta da ka rai rangbah, da ka mynsiem ba shynrang, ka jingshaniah ha U Blei, ngi ong ngi donkam ban saiñdur thymmai ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, ban ai ka jingshngaiñ ïa ka lawei na ka bynta kine ki khun ki kti ki jong ngi. Bad kumta ngi sdang ïa kane ka party, ka Voice of the People Party, kaba ha ka ktien Khasi, ka sur ka jong u paidbah, ka sur ka jong u paidbah kaba ud, ka sur ka jong u paidbah kaba thnum, ka sur ka jong u paidbah kaba don hapdeng ka jingnoh mynsiem, ka sur ka jong u paidbah kaba la thad, kaba la jrem ïa ka kam, ïa kane ka jinglong jingman khamtam ha ka liang jong ka saiñ hima sima. Namar ki ong, kato ruh kajuh, kato ruh kajuh. Bad ka long kumjuh ruh wat ïa ngi ruh. Dei namar kata ka daw ngi shem ïa kata ka daw ngi ong ngi donkam ban wanrah ïa ka jingkylla ha ka liang jong ka saiñ hima sima. Bad ngi sdang ïa kane ka party, ka party kaba don ha ka ka jingijngai. Namar ka jingbym don ka jingijngai ha ka jingïaid lynti jong kane ka jylla ka jong ngi, da ki, la ban ong, da kiwei pat ki saiñ hima sima, kine ki party, namar ba kim shym don kata ka jingijngai, ngi la ïaid ïa kane ka jingïaid lynti kum ka jylla khlem poi shano shano. Dei namar kata ka daw ngi sdang ïa kane ka party kaba ngi buh ïa kata ka jingijngai ka jong ngi. Ka jingijngai ka jong ngi ka long ïa ka ban pynim pat, ïa ka ban pynbha pat, bad ban pynkylla dur. Kata ka dei ka jingijngai ka jong ngi, ban pynim pat, pynbha pat, pynkylla dur ïa kane ka jylla ka jong ngi nangne sha ki 50, 60, 70 snem ki ban wan. Ngim kwah ba ngin ïohi ba khun ki kti ki jong ngi kin mad ïa ki jingeh kumba ngi mad, ngi ma nga ma phi mynta. Dei na kata ka daw ngi shem ïa kata ka rai ba ngin sdang ïa ka party kaba don ka jingijngai ha ryngkat bad ki nongrim jong ka synshar khadar kiba long ki nongrim Blei kiba ngi ong. Namar lada ngim wanrah da ka nongrim Blei ha ka synshar khadar, ngi ïohi ïa ka jing kaba mih haba ka synshar khadar kam don shuh kata ka nongrim Blei kaba kum ka jaitbynriew ngi tip bha. Dei na kata ka daw kum ka party, haba ngi shem ïa kane ka rai ban mih shakhmat ngi ong ngin leit sha ka jaitbynriew, ngin leit ban ïathuh ïa kane ka party. Kaei ka Voice of the People Party? Balei ba ka mih ka Voice of the People Party? Balei, kaei ki nongrim jong ka? Dei na kata ka daw ki paidbah, ngi leit, ngi wan sha phi ha kane ka MP election, ha ka MLA election ngi ïoh ban leit sha ki 18 tylli ki constituency namar ngi don tang 18 ngut ki candidate. Hynrei ha kane ka por ngi la pyrshang hi katba lah. Ngi ainguh ïa U Blei ngi ïoh saw ngut ki MLA. Hynrei kine ki saw ngut ki MLA ka la biang ba ka jaitbynriew kan ïohi ba ka party ka jong ngi ka long ka party kaba khatpher. Kumta kane ka MP election ruh da ki juh hi ki nongrim ngi leit. Ngi wan sha phi, ngi wan ban pan ka jingkyrshan na phi. Bad hadien kiei kiei baroh ngi ïoh kein ban kheiñ ïa u soh jong ka jingjop. Bad ka jingjop hi ka dei ka jong phi ko ki paidbah, kiba la pdiang ïa ka jingpyni, kiba la pdiang ïa ka jingpynshai ka jong ngi, kiba la bud ïa ka jingshaniah ha kane ka party. Bad dei namar kata ka daw, kum ki nongïalam jong ka party, ngi ju ïakren, ngi ong kane ka dei ka jingsdang jong ka jingkylla sha kiei kiei kiba bha. Bad kumta ngi sngew ba ka long kaba dei ruh ïa ngi kum ka jaitbynriew kaba tip ïa ka akor ka burom. Kane ka jingwan jingai khublei ka jong ngi ka long ruh ban pynkynmaw ïa ngi katno ka long kaba donkam ba ngin leit sha ka jaitbynriew ban ong khublei shibun. Khublei ïa ka jingkyrshan ka jong phi. Khublei ba phi la pdiang ïa kine ki jing ïa ka party ka jong ngi. Bad ngi wan kumne kane ka por ban ong khublei shibun eh ïa kaei kaba phi la leh ha kane ka MP election. Namar shisha kam long kaba suk. Namar ki election kiba la dep baroh ki dei ki election kiba ngi tip bha kylleng sawdong. Ba lada khlem ka pisa ka bym lah ban ïa long ban ïakhun ïa ka election. Khlem ka pisa ka bym lah ban mutdur ban ïakhun ïa ka election. Hynrei kum ki nongïalam jong ka party ngi ïeng skhem ha ki nongrim, ngin leit sha u paidbah, ngin kren ïa ki nongrim. Kata ka rupa ka ksiar te kaba ngim don hi. Hynrei kaei kaba ngi don ka long kata ka dohnud kaba sngewkhia, ka jingmut jingpyrkhat kaba shai, ai ruh ngin leh. Te kumta phi la ai ka jubab, phi la kyntait ïa ka pisa bad phi la pdiang ïa ki nongrim kiba skhem jong ka Voice of the People Party. Bad ka long namar kata ka daw kaba dei ïa ngi ba ngin leit ban ong ïa phi khublei shibun. Kata ka long ka bynta kaba nyngkong. Ka bynta kaba ar bad ko ki paidbah ba ïeit ka long, ngi la ïohi kaei kaba la jia bad kaei kaba ngi ïohsngew kine ki sngi ki por. Kiba ïaleh pyrshah ïa ngi ki don beit. Hynrei kata ka jingïaleh pyrshah ka long ban pynrung pat ïa ki rukom pyrkhat kiban pynartatien ïa u paidbah na ka bynta ka Voice of the People Party. Te dei namar kata ka daw ngi wan ban ïai pynskhem ha ki jingmut jingpyrkhat ki jong phi ba kaei kaba ngi, ka dei ka lynti kaba ngi dang sdang mynta ban ïaid, ka long ka lynti kaba ngi khot ïa u paidbah ba ngin ïaid ïa ka lynti kaba thymmai, ka lynti kaba don ka jingkyrmen nga ong ïa phi, ka lynti kaba don ha ka kata ka jingangnud ban wanrah ïa ka synshar khadar kaba lait na kaba bamsap, ka synshar khadar ka bym don ka jingñiuh shiliang khmat, ka synshar khadar ka bym leh da ka bor, ka synshar khadar kaba don ha ka ïa ka jingkitkhlieh. Namar ha ngi ki paidbah ba ïeit, ka synshar khadar lane ma ngi kum ki nongïalam lane kum kita ki nongmihkhmat, kane kawei kaba ngi sngewthuh ba kata ka long ba ngi long ki shakri ki jong phi. Ma phi phi long ki kynrad ki jong ngi. Ka kamram ka jong u shakri ka long ban trei hok, ban leh hok, ban long ka jingkyrkhu, ban myntoi ki kynrad. Dei namar kata ka daw hadien ba phi la dep ban jied ïa nga, kaei kaba nga la leh ka long, nga sngewthuh ba ka kamram ka jong nga ka long ba ngan shakri hok, ba ngan leh hok namar jong phi ki kynrad. Te kumto, kum ba nga ju kren, la ha Parliament kaba nga don marwei, hynrei nga ong ïa phi, kumba ki don ba ong kiba kynthoh ne aïu marwei. Hynrei ki klet ba ngi ngim ju long marwei. Ngi don U Blei uba ngi shaniah bad ka jaitbynriew kaba la buh ïa ka jingshaniah ha ngi. Te kumta ba nga ïeng ngam ju long marwei. Nga nud nga shlur ban kren ïa ka jingshisha na ka bynta ka jaitbynriew. Bad nga la pyrshang na kawei ka por sha kawei ka por ban kren, ban thoh na ki shithi sha ki bor kiba dei peit. Kumba shu ai nuksa, Kane ka surok hangne, kane ka surok kaba u paidbah jong kane ka dong ka thaiñ. Ym dei tang ma phi, ki nong Assam kiba shong sha Silchar, kiba shatei shapoh Tripura, sha Mizoram, ki ïa bud, ki ong balei kane ka surok ngi la thait ban ïaid lynti nangne. Namar ki lei lei ki wan market jylla kaba kham shitngai, ki mad ïa ki jingeh, ki sahkut ïa ki sngi. Te nga shim ïa ka kum ka challenge kaba khmat eh bad kaba sngewtynnat ka long ba uto u minister uba peit u ai ka jingmut ka kular ba ong ba ha kane ka snem hi kin sdang ïa kane ka surok. Te bad na ka liang ka jong nga, nga dang nga bud dir bad nga da ïai bud dir ïa une u surok haduh ba ngin da pynthikna ba ngin ïohi ïa une u surok kumba u dei ban long uta u surok highway, kumba long mynta palat ïa ka surok khlaw. Mo, kata ka long ka jingshisha. Long kum ka surok khlaw. Te hynrei ka donkam pat ruh ïa ka jingïasnoh kti lang ka jong phi ki paidbah. Ban ym shah ba kiwei pat ki nongshim kabu. Namar ha por ba sdang ïa kane ka surok kin don ki nongshim kabu, ki ban dawa pisa, ki ban pyndik ïa kine ki nongtrei. Kata ka long kaba shisha. Ngin ym dei ban ailad, kyntu ïa phi kum ki nongïalam jong ka shnong, bad ma phi ki paidbah ruh, ba phin ïa shim khia ba kane ka dei ka kam ka jong phi. Ngin ïa trei lang, ngin ïa snoh kti lang, bad nga ong ïa phi, lada ngi don kum kata ka mynsiem ba ngin ïa trei lang ha kiei kiei baroh khlem da peit shuh ïa, ba u dei ha ka party jong ngi ne bym dei, em. Election ngi lah ban ïakren kumta. National election ka dei beit jong ngi lang. Bad nga ngeit lada ngi don kum kata, nga ong ïa phi, kane ka ri ka jong ngi, kane ka jylla jong ngi ka don ka jingkyrmen. Bad kata ka dei ka Voice of the People Party kaba angnud, kaba thrang ban wanrah ïa ka jingïalong kawei. Namar ka jingïalong kawei ka long ka bor kaba i President rangbah jong ngi i ju kren na kawei ka por sha kawei ka por. Bad nga da sngew ban ainguh ïa U Blei ba ka jingmih shisha jong ka Voice of the People Party ka la wanrah ïa ka jingïalong kawei, ka jingïatylli. Bad kata ka jingïatylli nga ngeit skhem ha ka jingïalam jong ka Voice of the People Party kan lah ïa ka ban pynurlong ïa kata ka jingïeit ka jong ngi, ïa ka ban pynïeng pat, ïa ka ban pynbha pat bad ban pynkylla dur ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Te sa shisien paidbah, na ka liang ka jong nga, kaei kaba nga kwah ban ong ka long, kynmaw, nga long tang u shakri jong phi. Bad ka kamram ka jong nga ka long ba ngan leh hok, ngan trei hok. Bad kumba nga ong naduh ka por election, ba ngan ym shah kylla ïa la ka ri, ïa la ka jaitbynriew. Kaba donkam pat ka long na ka liang ka jong phi ruh ka long ban kyrshan ïa ngi ha ka jingduwai. Ngi long tang ki briew kiba don hapdeng ka jingtlot kaba bun. Hynrei ka jingduwai ka long ka bor na ka bynta jong ngi kum ki nongïalam, ba ngin lah ban ïaid ïa kane ka lynti, ban ïalam ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ba ngin ïohi sa shisien pat ha kawei ka sngi ba ka lawei jong kine ki hep ki barit kiba dang shaniah ha phi bad ha nga, kiba la long ki kmie ki kpa, ba ngin pynthikna ba ka lawei ka jong ki ka long ka lawei kaba ngi i ba ka don ka roi ka kiew, ka lawei kaba don ka jingshongsuk shongshngaiñ, ka lawei kaba don ka lad kamai kajih na ka bynta jong ki, ka lawei kaba phyrnai na ka bynta jong ki. Bad ngim don kano kano ka jingartatien lada ngi wanrah ïa ka synshar khadar hi kaba katkum ka nongrim Blei, ym don kaba lah ban khang ïa ngi ba ngin kiew pat na kata ka kyrdan kaba sha trai duh mynta, ba ngin kiew sha ka kyrdan kaba shalor. Kam dei tang ba shu kren, tang ba shu kren. Kane ka long ka jingshisha. Lada ngi don shisha kata ka mynsiem ka jong ka jingkitkhlieh, nyngkong ïa lade shimet ba ngin leh hok, ngin trei hok ha kano kano ka bynta, don ka jingkyrmen ïa ka ri ka jong ngi. Bad ïai kynmaw ha ka jingduwai ïa ngi, nang ba U Blei un bat skhem ïa ngi ba ngin lah ïa kaba pyndep ïa la ka kamram kum kita ki shakri jong ka ri bad ka jaitbynriew. Ïa tang kine ki kyntien, U Blei un kyrkhu ïa phi kum ka shnong kaba ngi sngewthuh tang 369, duna tam kita ki ma ki longïing. U Blei un kyrkhu ïa phi ha ki bynta baroh jong ka jingim jong phi. Khublei shibun. U Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun eh ïa phi MP ba don burom jong ngi, ïa ki kyntien kiba phi la ai hapdeng jong ngi mynta, lyngba kiei kiei ki jingthoh jong phi kumjuh ruh ki jingpynsngew jong phi ïa ngi. Te mynta ngin ïoh ïa ka jingrwai na i khun samla jong ka Rta Sharah, ine i khun ma. Te hadien kata ka jingrwai jong i ngin ïoh ïa ka jingkren na i Bah Ardent Miller Basaiawmoit. Bad mynta kan dei ka pari jong ine i khun. I kyrteng Shinti Pohïing i ban ai ïa ka jingrwai ba mynta. Ngan ïeng ha khmat jong phi, ngan ai kawei ka jingrwai, ka kyrteng ka jingrwai, Ka Maïa Ka Hok. shibun ïa phi. Is connected. Shim tip ba ïing na bynta kato ka jingrwai, ïohsngew ba phi don shisha kata ka sap ka phong na bynta ban rwai. To men kyrkhu ïa phi ha ki sap ki phong jong phi, phin nang lah ban rwai khamtam ki jingrwai kiba don jingmut bad kiba ai mynsiem ruh ïa ki nongsngap. Mynta ka syndon ngin sa ïoh ïa ka jingkren na i President Rangbah jong ngi, i Bah Athan Miller Basaiawmoit. Bad hadien kata ngin sa ïoh ïa ka vote of thanks na i Sir Jitan Dhar. Te mynta ngin ai ka pati sha i Bah Athan. Au prah. Au prah. Au prah. Khublei shibun. I Kong Dewi, Kong Per, long ka nongïalam ka jong ngi, kaba ngi la ibit ban thung sha kane ka dong ka thaiñ Narpuh Elaka. Long ruh ba long kmie kaba don ïa ka jingkitkhlieh, kaba trei shitom, kaba satar, bad kaba don shisha ïa kata ka jingïeit ïa la ka jong ka ri, ka jaitbynriew bad ïa ka dong ka thaiñ. Ngi sngewtynnat kum ka party ba ngi don ïa kiba kum kine ki longkmie ha ka party, kiba lah ban ïakit, ban ïabah ïa ka kam kaba dei na bynta ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. I Doctor Ricky A J Syngkon, iba long u General Secretary jong ka party, bad kumjuh ruh u MP, uba phi ki paidbah phi la jied ba un mihkhmat ïa ngi shapoh Parliament. Nangta ngi don ruh kiwei pat ki nongïalam jong ka party, na bynta ka por ngan ym lah ban jer kyrteng ïa ki, naduh i Bah Grosper Ryntathiang, kumba la kren mynne da i Bah Ricky, Doctor Ricky, i Bah Gros im dei shuh uba dang samla rangbah, hynrei u la dei u rangbah. Mo, u la don la ki ksiew, hynrei i la long shisha kumba i Doctor Ricky i la pynpaw, im ju ong eh haba ngi kum ka party ngi pynbeit ïa ki jingïalang, la ka long mynstep mynmiet ban sa miet, bad im dei u briew uba lehse uba kiad haba ka party ka donkam. Ngi sngew ban ainguh ïa U Blei namar u la ai ha kiba kum kine ki rangbah ba kin ïadon ryngkat bad ngi. Ka long ka jingkyrkhu ïa ngi kum ka party bad kumjuh ruh na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Bad da Mewat Rymbai uba long u nongïalam uba ka party ka la thung bad peit ïa ka East Jaintia Hills baroh kawei. Bah Shonbor Rymbai uba long u nongïalam ba ka party ka buh bad peit ïa ka West Jaintia Hills. Kumjuh samla Klinsmann Lamare, uwei na ki nongïalam ban peit ban khmih ïa ka West Jaintia Hills District. Lem bad kine kiba don ryngkat bad ngi, kumba ong ïa phi na bynta ka por, ngin ym lah ban jer kyrteng. Rangbah shnong ba la kren ki kyntien pdiang sngewbha ïa ngi, ka executive committee jong ka shnong, ïa phi ki khynnah skul kiba la pdiang sngewbha ha ka por kaba ngi ïuh kjat ha kane ka shnong, ïa ki nongshong shnong baroh, naduh ki longkmie ki longkpa, ki khun samla kynthei bad shynrang kiba la don ha kane ka por. Nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng ka jong ka Voice of the People Party bad ha ka liang ka jong nga hi shimet, ba phi la pynpaw ïa kata ka jingïeit, ba phi la ai kata ka jingkyrshan kaba khlaiñ, kaba nang ai mynsiem ïa ngi ba ngin nang lah ban ïaid nangne shakhmat ha ka jingshakri ka jong ngi ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew. Bad kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, ngim lah ruh khlem da ainguh ïa U Blei uba la don ryngkat ha ka jingïaid lynti ka jong ngi, uba la da, uba la ker, uba la ri, uba la sumar ïa ngi, bad uba la kyrkhu ruh ïa ka lynti ïaid ka jong ngi. Ngi ïohi, ngi sakhi ïa ka kti kaba don bor ka lyndet kaba ïaid bad ngi, bad ngi ïohi ruh ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Blei ha ka lynti ïaid ka jong ngi. Kum ki nongïalam, ngi sngewthuh, kam dei na ka bor ka jong ngi, kam dei na ka jinglah ka jong ngi, hynrei ngi shu don katba kawei. Kata ka dei ba ngi dei ban don ka mynsiem kaba khuid, ka rukom pyrkhat kaba beit ha khmat U Blei, ha khmat u briew, ba ngin ïoh ban pynkylla dur biang pat sa shisien ïa kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi. Te kane kam dei ka por ba ngin pynlong ïa ka jingïalang paidbah na ka bynta kano kano ka mat kaba kyrpang. Hynrei ka dei beit ka jingwan ai khublei ka jong ngi ïa phi ki nongshong shnong hangne kiba la ai ka jingkyrshan kaba khlaiñ ïa ka party ka jong ngi ha kane ka election MP kaba la dep. Bad ngi kwah ba kata ka jingïaid lynti ka jong ngi kan ym kut noh tang ha kawei ka election. Hynrei ka dei ban bteng tang haduh ba ngin ïoh ïa kata ka por Haduh ba ngin ïoh ban kurup ïa kata ka bor synshar ban saiñdur thymmai, ban ïaid lynti kumno pat ban pynthikna, ban buh ha khmat ki khun ki kti ki jong ngi ïa ka lawei kaba shngaiñ, ïa ka jingim kaba buh kaba bahai, ïa ka jinglong kaba beit ha ka jingmut ka jingpyrkhat, ïa ka bit ka biat, ïa ka jingïatylli jong ki shnong ki thaw ki jong ngi, ïa ka jingïatylli ka jong ngi kum ka jaitbynriew. Bad ruh ban ïarap sha kita ki 40, ki 50 snem ki ban rah pat sa shisien ïa ka burom jong ka jaitbynriew, ki ban rah pat sa shisien ïa kata ka dor jong ka jaitbynriew ka jong ngi hapdeng kiwei pat ki jaitbynriew. Ngim lah ban leh, ka jaitbynriew Khasi ka la long kata ka jaitbynriew kaba la bna nam, kaba la sei ki khla ka raid, kaba la pynmih ïa kita ki kynthei kiba shlur, kiba ïaleh thma pyrshah bad ïa ki dohlieh, ïa ki sahep ha kata ka por. La tip ha ka pyrthei baroh kawei ba kane ka jaitbynriew Khasi ka dei ka jaitbynriew kaba ïaleh. Hynrei ngi long ka jaitbynriew kaba jah burom. Ngi long ka jaitbynriew kaba tlot haduh katta katta ha kine ki juk kiba ngi ïeit. La peit poh, la ñiew beiñ, bad ym don mano mano ba khein sngap ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ha la ka jong ka ri ngi shah pyni bor, ha la ka jong ka ri ngi shah pynjah burom, ha la ka jong ka ri ngi im rit mynsiem. Ngi kwah namar kata kum ki nongïalam jong kane ka pateng kaba mynta ban wanrah sa shisien ïa ka burom jong ka jaitbynriew, ban pynim sa shisien ïa ka dor jong ka jaitbynriew. Ba ngim kwah ba ka pateng ki khun ki kti ki ksiew ka jong ngi kaba kum kane ka jingjah burom, kaba kum kane ka jingpeit poh kan don. Ba ngi kwah ba kiwei pat ki jaitbynriew, la ki heh paid katno katno, la ki khraw katno katno, kin nang ban burom ïa ka jaitbynriew ka jong ngi lyngba ka jingïatylli, lyngba ka jingshlur, bad lyngba ka jinglong kaba beit ka jong ngi. Namar lada ngi la ïaid shisha kumba itu i samla, i khynnah mynta iba ai ka jingrwai, lada ngi la tip ban bat ïa ka hok kumba ki riewhyndai ki jong, ngim tieng haba ngi ïeng ha ka hok. Ki longshuwa manshuwa kim tieng ban ïap haba ki sngewthuh ba ki ïeng ha ka hok. Kim lehrain ban duk haba ki sngewthuh ba ki ïeng ha ka hok. Lada ngi lah shisha ban beit ïa kata ka hok, ban bat ïa kata ka hok ha ka jingim ka jong ngi, kan long shisha kumba la rwai mynta, ka dujok kan ym don bor ïa ngi. Ka patok kan ym don bor ïa ngi. Kan ym don mano mano ba lah ban pyntieng ïa ngi. Kan ym don mano mano ba lah ban ksuh ha ngi ka mynsiem kaba kawei ngin ïeng ban ïada ïa la ka jong ka hok. Kata ka dei ka thok, kata ka dei ka jingkwah ka jong ngi kum ka Voice of the People Party. Ban saiñdur ïa kita baroh, ngi donkam ïa ka bor synshar ko ki paidbah. Ngi donkam ban ïoh ban bat ïa u lakam jong ka synshar ka khadar. Ngi donkam ban pynbuh pyntieng ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ngi donkam ban pynthikna ba ki lyngkha, ki risa, ki kper, ki phra ka jong ngi kin long kiba seisoh. Ngi kwah ban pynthikna ba ki jingtrei shitom jong ki nongshong shnong kan ai ha ki ïa ka nong kaba biang. Kumba la mynta ngi ki briew ki rep ym don nongpeit. Shane phi, phi thung kwai, phi thung tympu, ym don kata ka jingwan na ka sorkar, haba kumno ma phi kiba thung kwai, kumno ma phi kiba thung tympu, kumno ka ïew jong phi mynta ka long, kumno haei phi shem jingeh, ym don kum kata ka jingpeit. Dei ne ym dei? Ïa kiba ri jingri, kumno ka kam ri jingri jong phi ka long, mut kumno ka kam khaïi masi, kumno ka kam khaïi sniang, kumno ka kam khaïi siar, kumno ka kam khaïi dohkha ka long, phi im ne em, ka kham kiew ne em, ym don. Kito kiba ju trei kam kontrak baroh shi katta mynta kim ïoh kam ïoh jam, ki shong khlem kam khlem jam. Namar ba la synshar donbor da kane ka sorkar NPP kaba ai kam tang ïa kita kiba kyrshan ïa ki. Ngi kwah namar kata ka daw ban wanrah ïa ka synshar ka khadar kaba khuid. Ka Voice of the People Party kan peit da kajuh ka khmat ïa ki nongkyndong lane ki nongsor kumjuh. Kan peit da kajuh ka khmat ïa kiba duk lane kiba riewspah. Kan leh hok ïa la ka kamram kum ka bor synshar. paidbah, ba la pynkup u paidbah. Ynda ki jingpeit shiliang khmat ïano ïano kiba long ha kiba don, kiba ïeit, kiba shong, kiba sah ha kane ka jylla ka jong ngi. Ngi donkam ban ïoh ïa ka sorkar kaba peit ryntih lang ïa baroh. Ba kata ka dei ka jingkwah ka jong ngi lyngba ka synshar ka khadar kaba khuid. Ngi dang sdang mynta ban ïaid lynti. Ngi shu don ban ainguh ïa U Blei uba pdeng lynti, uba kyrkhu ïa ngi hapdeng ka jingeh jong ka jingïaid lynti, hapdeng ka jingkyrduh ngi ïaksaid. Hynrei ngi sngewtynnat U Blei u la pynkhih mynsiem ïa ki paidbah ha ka ri ka jong ngi ba kim donkam ban khmih sha, kim donkam ban khmih ja, kim donkam ban khmih ka bai kali na ngi ki nongïalam jong ka party, na lade ki song sha, na lade ki sei ka bai kali, ki kyrshan ïa ka party da ka jingsngewthuh. Kata ka pynsting shisha ïa ngi kum ka party, namar ka dei kata kaba ngi thrang kum ki nongïalam jong ka party ban wanrah ïa ka jingkylla ha ki jingmut ki jingpyrkhat. Bad kata ka jingkylla kaba ngi wanrah ka pynphai kylla pat sha phi ïa ka bor kaba shisha kaba phi ki paidbah phi dei ban don. La katto katne ka la ïaid ka jingïakren, ki paidbah kat shaba leit ki ud, ki ong ngim don bor, ngim lah thaw pyrthei, ngim leh aïu, ngi shu ud, ngi shu sngew synei, ngi shu sngew mlum ïa lade, namar ngi sngew ba ngim don bor. Hynrei mynta ka Voice of the People Party ka kwah ban pynphai ïa ka bor sha phi da kaba phi nang ban pyndonkam ïa ka atiar ba la pynkup ha phi. Peit haba phi jied ïa ka Voice of the People Party khlem ai pisa lane khlem jied ïa kata ka vote ka jong phi, kane ka dei ka bor kaba ngi hap ban wan ban jngoh ïa phi kum kita ki shakri. Wat la ngi tip ka lynti ka long kaba sniew, wat la ngi tip ka jaka ka long kaba jngai, ngim lah ban ai daw da kumne bad da kumtai, namar la jied ïa ngi da u paidbah da ka nongrim kaba beit, da ka jingshai ka jingshemphang. Ym dei ba u paidbah u jied ba u la ïoh pisa na ngi. Ka dei ka jingjied kaba shisha. Kam dei ba ngi shu thied ïa kata ka jingjop. Haba ngi la ïoh ïa kata ka jingshaniah na u paidbah, ba u paidbah u la jied ïa ngi da ka jingsngewthuh bad da ka jingshaniah, da ka jingkhmih lynti, ka dei ka kamram ka jong ngi ban shakri hok ïa u paidbah. Ban wan ban ai khublei ïa phi ki paidbah kiba ai ka jingkyrshan. Ban wan, ko paidbah, kumne shu ong ïa ka jingkyrshan ka jong phi. Tang ba kane ka pat dei kaba kut, ka dei tang ka jingsdang jong ka jingkylla. Ngin hap ban jop ïa kawei ka election hadien kawei pat. Namar kata ngi kwah ba ma phi kiba kyrshan ïa ka Voice of the People Party, phim dei ban shah ïalam bakla ba la ka MP election ka ïapher na ka MDC election, ka MDC election ka ïapher na ka MLA election. Ha ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party kam don jingïapher ha kano kano ka election. Ka dei beit kajuh, haba ka party ka pynïeng, ngin ïeng beit ha u prah, ngin ym lad ïa u, kam ïapher, ngin pynjop ïa kano ka election, hadien kawei ka election. Kata ka dei rung ha ka jingmut ka jingpyrkhat jong baroh ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party. Lada kata ka jingïapher ka don, ka mut ngi pyrkhat kumno pat na ka MDC election. Ngi pyrkhat kumno? O MDC election te ngin ïa pyrkhat naduh kumno eh? Ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party ki tip balei ki kyrshan ïa ka Voice of the People Party. Ka don ka jingthrang, ka don ka jingangnud ba ngin sa jur ïa kata ka 45 snem, ngin aiti ïa ki longdien ki jong ngi ïa ka lawei kaba shngaiñ. Namar kata ngin ym ailad ïa kano kano ban pynsngewthuh bakla. Ka Voice of the People Party ka leit namar kata kylleng kylleng. Bad nga kwah ban ong ruh ba ha kine ki khyndiat sngi ka party ka la dep ban pynskhem 30 ngut ki candidate kiba ïakhun ïa ka MDC election. 18 ngut na KHADC bad 12 ngut na JHADC. Nga kwah ban pynpaw hangne ba kane ka nongïalam na ka Narpuh Elaka, ka president ka Narpuh Elaka, ka la ïoh ïa kata ka jingpynskhem ba kan long ka candidate na kane ka constituency. Namar kata ngi wan hangne ban ong kane kan sa nang ïoh shuh shuh ïa kata ka jingpynrung, ka jingpynkup bor, ym tang na ka party, hynrei na u paidbah ban ïa kit lyngkor lem na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Balei ngi rai ban sei da ka kynthei briew na kane ka jaka? Namar kum ka party ngi peit kylleng kylleng ngi leit, ngi ïoh ïa kata ka jingïeit, ka jingshaniah, ka jingkyrshan kaba khlaiñ. rwai ïa ki longkmie. Ngi sngew ka dei ka kam lang jong ka party ban ai pyntalent ïa ki longkmie ba ngin ïa kit em. Namar kata ka daw ngin sei ïa ki longkmie kiba long shisha ki longkmie kiba don ka nongrim kaba skhem, kiba don ka jingkitkhlieh, kiba satar bad kiba beit rukom pyrkhat. Kiban ïa don pyntalent bad kit. Namar kata nga ngeit ba ma phi ki paidbah phin pynïap ïa kaei kaba ka party ka la rai. Ym dei kein ban ong o ba kumne da kumta, em, shaniah ha ngi ki nongïalam. Ngi kwah ba ma phi phin shaniah ha ngi ki nongïalam. Lada ka don ka jingmyntoi kaba khraw ïa u paidbah, lada u paidbah u jied ïa ki briew kiba ka party ka sei. Balei? Lada u paidbah u bakla, u ong kato kam don lyer, kato kam khlaiñ. Ngi kwah haduh ba kam khlaiñ, hangta ngin bakla. Lada phi pynjop ïa uba khlaiñ lypa, hangta la jop un ym ithuh ïa phi. Hynrei lada phi pynjop ïa ka briew kaba sngewthuh ba la jop na ka party, lane u briew uba sngewthuh ba u jop na ka party, un burom ïa ka party bad haba u burom ïa ka party, ka jingmyntoi ka long ïa u paidbah. Namar kum ka party ngi don ïa ka rukom pyrkhat kaba beit, kaba shai, kaba skhem, kumno ba ngin saiñdur ïa ka lashai ka lashisngi. Mano mano ki candidate na ka Voice of the People Party ki la wanrah ïa ka jingpyrkhat jong ki shimet ha ka jingshakri ïa u paidbah, ka dei beit ka mat kaba ka party ka la buh lypa ban trei khuid, ban trei hok, bad ban kren, ban trei kiei kiei haba shai. Kata ka long ka jingïaid lynti ka jong ngi. Te namar kata ruh ngi wan ha kane ka por ban ai khublei ïa phi ba la long ïa nangne shakhmat. Kum ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party, ngin buh beit tang ïa kawei ka thong. Katba ngim pat poi ha kata ka thong kaba kut, ngin ym pat phai shiliang, ngin ym pat phai sha kamon. Kane ka election ka ïasyriem kum ka jingïamareh relay race. Mo, relay race. Kaba mut ngi ïamareh lai ngut na kawei ka team. Lada don saw san ngut, phi ki nongpynïaid ki pynïeng ïa kito ki khynnah. Uwei u ïeng nangne haduh hangtai, uba ar u sdang nangtai haduh hangne, uba lai u sdang nangtai haduh hangne un pynkut. Ha ka relay race, ha ka round kaba nyngkong, ka Voice of the People Party ka la tam haduh 3,70,000 tam ha ka MP election. Ngi la tam bun, ngi la tam bun. Mynta ka round kaba ar MDC election, ngi dei ban tam kham bun shisha. Ka dei ne em? Bad ha ka round kaba lai, ha ka MLA election kaban wan, ngin tam khnang ba ym don shuh wat kiba nud ban ïeng pyrshah ïa ka Voice of the People Party. Hangta ngi lah ban leh shibun ki kam kiba khraw na uta u paidbah. Namar kata ka daw ngin ym phai shiliang, ngin ym phai sha kamon tad haduh ba une uba lai uban mareh pynkut ïa kata ka relay race un ïoh ban ktah ïa u ksai kaba jingjop ba ngin ïoh ban synshar ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ngi wan namar kata ruh ban pynkynmaw ïa phi ba kane ka dei tang ka jingsdang jong ka jingkylla. Ka jingkylla kaba shisha kan wan tad haduh ynda dep ban pynmareh lut ïa kita ki nongmareh thong kiba ka party kan sa sei na ka por sha ka por, ko ki paidbah ba ïeit. Ngi don ka jingngeit ba U Blei uba ngi shakri un plie lynti ïa ka Voice of the People Party. Ym tang ba kan synshar ïa ka ri, hynrei un plie ki lad ki lynti kiba long ka jingkyrkhu ïa ka jaitbynriew. Wat ba ka ri India kan lyngngoh naiñ. Kumno ka jylla Meghalaya ka kloi ban kylla katne katne. Lada ngi la shaniah ha U Blei, ym don kaei kaei ka bamah, ko ki paidbah ba ïeit jong nga. Ym don kaei, kam don ka jingkyrduh, kam don ka jingeh kaba lah ban ïeng ha khmat jong ngi. Kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, ngi kwah ban saiñdur thymmai ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Namar kata ngi kwah ba ma phi ki paidbah phin shaniah ha ka jingïalam. Ngi kwah ban peit naduh ka arphew ka burom ka kot im ka jong ka jaitbynriew, ban im ka jingim shisha kaba don arphew don burom, ban im ka jingim kaba don ïa ka jingkitkhlieh, ban im khamtam ka jingim kaba tip briew tip Blei. Katba nga nang ïaid mynne, nangtei ka lynti kaba bok, ka lynti kaba sniew, nga ïohi ki don ki khynnah samla lut jong ngi kiba rah ban tyrwa sha kitei ki truk kiba ïeng ter. Nga shu kwah ban ong tang katne. Hato ma ngi ki nongkpa bad ngi ki samla kynthei shynrang ki rangbah, ngi sngewhun seh ban pyllait ïa ki samla, ki khun ki kti ki jong ngi kiba 14, 15 snem ban leit die sha shatei sha lynti bah, kaei kaban jia ïa ki? Namar ba to ngin ïa shim khia. Lada ka dei ai ki samla shynrang ki dei tyrwa sha. Kane ruh dei kawei ka jingma kaba nga ïashyrkhei. Namar ïoh ka pynkha jingsniew bad pynroi ïa kiei kiei kibym dei, kiba long ka jingpynsngewsih, ka jingjah burom ïa ka jaitbynriew bad ka jingpynsngewsih. Nga peit ïa iba rit ruh, iba shong pher, nga sngew ban pynsngew pdeng jong ki. Kam long kaba itynnad ba kine ki samla kiba 14, 15 snem kin leit ki kali kiba la bas da kitu ki trok bad lehse ka jinglong lui lui. Ha ka jinglong shida ki lah ban shah riam ha kaei kaei kaba sniew. Bad na kine ki kat kiba ngi sngewkhia kum ki nongrang, ngim kwah ba ki briew ki kin kamai ïa ka lynti kaba hok, ka lynti kaba pynjah burom ïa ka jaitbynriew, lane ka lynti kaba pynsngewbha ïa U Blei. Namar lada U Blei um shym sngewbha, lada U Blei u pynneh noh da ka lynti ïa ka jingim ka jaitbynriew, ngin pan ruh ma kum kiba matlah. Ngin ym shem ïa kaei kaei kaba bha kum ki paidbah. Ka Voice of the People Party namar kata ka kwah ban pynphai ïa ka jingmut ka jingpyrkhat sha jong ki paidbah sha ka lynti kaba beit, sha ka lynti kaba bha, ban ïaleh pyrshah ïa kine ki kam beaiñ, ïa ki kam leh jubor kiba ngi ïohi ba ngi sakhi ha kine ki sngi kiba mynta. Namar kata ba ngi wan ban kyrpad ïa phi. Ngi wan ban ai khublei bad ban pynskhem sa shisien ïa ki jingmut ki jingpyrkhat ka jong phi. Ïa ngin pynskhem ryngkat bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ban ïa pynthymmai ïa ka jingmut jingmut kaba skhem ba ngan ym ïeh bad ngan ym kynriah, ngan ym phai sha ka diang, ngan ym phai sha ka mot. Haduh ba ngin da lah ban ïoh ban kup ïa ka bor synshar ba ngin buh ïa ka Voice of the People Party kaba dei ka party ka jong ngi u paidbah. Kaba dei ka party jong ngi ki trai muluk ki trai jaka ba ngi lah shisha ban wanrah ïa ka jingkylla ha kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Te namar ka por kam shah ba ngin kren jrong, ngin ïa leit pat sa kiwei ki jingïalang shatei shapoh Lumshnong, ka lynti kaba ngim tip sa katno ngin dang sahkut hapoh lynti. Ngan ym kren jrong, nga kwah ban ai khublei sa shisien bad ka don ka jingduwai ka jong ngi. U Blei un kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi. U Blei un ai ka jingshai ha ka jingmut ka jingpyrkhat kumno ba phin nang ban wad ïa kaei kaba U Blei u kwah ha ka jingim ka jong ngi. La kha ïa ngi sha kane ka pyrthei ryngkat ka jingthmu kaba U Blei u don tang da jong ngi iwei pa iwei. Ïa nga shimet, ïa i Bah Ricky, ka dei ka jingkhot kaba U Blei u khot ba ngin ai ka jingshakri na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew, na ka bynta ka nongrim Blei kaba ngi la jied ban pynpyllun ïa ki kam bad ki jingïaid lynti ka jong ngi. Ïa kane ka por kaba mynta nga ïawiar ïa phi baroh kiba don hangne. Ale ïa to wan shane shakhmat ryngkat bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, ngin ïa ïalam ïa kane ka por. Ngin pynskhem ïa ki jingmut ki jingpyrkhat, ngin pynthymmai ïa ki jingmut jingpyrkhat jong ngi. Ngin ïa pyndalan bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ïa ka shap ka jong ka party kaba ki paidbah ki ïeit, kaba ki paidbah ki sngewshaniah, kaba ki paidbah ki don ïa ka jingkyrmen ban seng bor thymmai pat ïa ka jaitbynriew. Kamte kamte kita ki briew thymmai kan long ka jingkata kaba riti, ka jingkata kaba jam. Ngin da ïa pynta jam ha kane ka por kaba mynta. Ngin ïa pynta riti, ngin da ïa rah ruh ïa ki kti ki kti kum ka jingpynskhem bad ka jingshim bynta kaba naduh ka mynsiem, naduh ka dohnud ba ngan long uta u sipai jong ka jaitbynriew, ngan long ka sipai jong ka jaitbynriew namar balei? Namar ka lawei jong ki khun ki kti ki jong ngi. Ngin long kiba sure khlem jingsheptieng nangne shakhmat ryngkat bad ka Voice of the People Party. Nga wan ha kine ki khyndiat sngi sha Garo Hills. Ka sngewtynnat ba ka mut ki paid Garo mynta ki ong ngi la don ïa ka opposition kaba khlaiñ lane ka niam pyrshah kaba khlaiñ ba ka nang kane ka Voice of the People Party. Lada sha Garo Hills ki la nang pdiang, hato shane ngim la dei ban shim kyrshan tylli tylli beit na baroh? Dei ne em dei? Ngi kum ki nongïalam ngin pyrshang ban trei shitom, ngin pyrshang ban trei ban duh thiah ban lut por na ka bynta ban wanrah ïa kata ka jingjot kaba long ka jingkyrmen jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Te sa shisien nga kyrpad to ngin ïa pynta jam ryngkat bad ngi ha kane ka por kaba mynta. Nga khot ïa kine ki nongïalam ban ïathuh ha khmat. Khamtam ïa i kyntok jong ngi iba la ïaphuh bha mynta ka sngi. Mo. Te ngin ïa pynta jam bad ngi ha kane ka por kaba mynta.